出国那个 Schlemm 中农山 Hima。Ka Assam Rifles Public School bat ka Umphyrnai Presbyterian Secondary School kila jam shaka final ha ka lempung yele kai district level Subroto Mukherjee Football Cup bala penyai te ka Schlemm trekam jong district sports officer East Khasi Hills hadin bakila khur ya ka jingjom ha ka arpo khandai trik ujilleo arajar arpulai. Ïaknieh kun semi-final kibalalong hamadan he kabadan hamalai put muri ka Assam Rifles kala penlim no ye ka Sacred Heart Boys Secondary School la Sauko la North bat ka Umphyrnai Presbyterian Secondary School kala penlim no ya ka Yoreng Hep Secondary School lingba ka tiebreaker da arko le iway tikumta ka Assam Rifles bat ka Umphyrnai Presbyterian kinyak hun ye ka final ha ka shtrik unai tung arajar arpulai bat ka kinhun ka ban yo khor ya ka nam Lahduh kan yo ya ka lat ban mikman ya ka district she ka state level Subroto Mukherjee Cup ka man salong shen hagane ka nongba